Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Blay pi baro gini long ki khubor bam da kasngi. Ki klur ak plim ka jilla ki badai ki ting shop ki puron ken thop ru ki nong shna plim ka jilla kamtam ki badon ha ka seng Meghalaya Filmmakers Association. Kila ay kublay barkit bok ke ruwang ya uba commander shangpliang ubri president jong ka me filma ubala sha jiet mane yashim benta ha ka Ganes Film Festival ka banlong ha France. Bar ka bansdang na do ka khan riu ha do ka arfnyau tarik minta ubanai jimmang. La ban pen ken mau hang ni bakila don komba sangut ki nong shnaplim na ga jilla ki bla apply na ga benta ban yot let yashim benta ha ga ne ka film festival ken thop ye ki arngun ki bala apply lingba katnan information and public relation IPR kata uba Pradip Kurba bat u Dominic Sangma Henry ki arngut ki weipat kata uba Commander Shangpliang bat uba Nicholas Kharkongor kila apply lingba katna tourism jongka sorkar jilla Na kaliang jongkatnan information and broadcasting jongka sorkar India hadin bakala bisharbnya yaki application kala jiet iki arngut kata ya uba Commander Shangpliang ubadai u president jongka Meghalaya Filmmakers Association bad ubadai ru hagajuk kapor u director jongka film kabayat yobha ka Kindailan bad uba Nicholas Jerwa oblashna ya ka film lingkot kabala ai kerteng ka Dowlin nong Kabala ak daki klur ak plim papau jong ka jilla kum usamla Albert Mauri, Eliza Bare, Sweetie Pala bat kiwe na lor ka plim kabala pau bha kaba kerteng ka Azoni bat kiwe. La ru ban kedo hang ni bakala don ru ka jing kentho na ki katu kat ni halor ka ni ka jing syajit jong ki teki arngut ki rangba nong shna plim. Ha kaba uba Nicholas Kharkongor ula kentaj ban ne yashim benta na mar ka ni ka jing kentho kaba klem nong rim. Henry na kaliang jongki nongshna film kentu bongut ki actor kila kentu ya uba commander bat Nicholas bandum pinsngo halor gane ka jing kentho Henry baknya shakmat bane yashim benta ha gane ka festival khamtam bakin nangla bane khamba ha ki kamshna film bat kumjuru banangla ban pelong khamba ya ka Meghalaya International Film Festival Nga de iba amdor suciang iba de producer jongki film khasi bat jangtia bat hagani kapor nga ai kuble karpan ya i presiden jongi iba kamarar Shangpliang ba i layo ban mikmat man lek sha kete kan festival kaban salong shan nadu ga khat du tarik bat ngit scam lamba jing lek jongi sha kete ka festival kan don ke jing mentoy yang i kumbinong na film bat hagaju kapor nga airu ka kitpok kerwian nagbenta jongi ba in poisuk poisain bat ba in one pai sup pai sain Shanesha state jongi tekumta na kaliang jongi kinong snaflim ngidap de kesukman ke bakrau hadu kata-kata namar ka de ka sen banengkong ba onsha jet na uwe na u presiden jongi na kanika mefilma ba ngit skamro ba onda elwan pai na ketika jaka ba in yo ban share ne ban pensngu yangi ba hagan ukurkom ka jingyai lanti jongi ba ila ro ban pensngu thu ba kumnong in sna film khnang ba ki film po khasi jainte jongi kin nang tiu shu nang ne chakmat langba ka jing yo banta jongi mane don ha ketika kan festival te tangkum ta he ngakit bokir wel sachi seni ba komandar ba in poisuk poisan sha ketika jaka onda ilalai te kuble shibun tangi tai kuble sejarno kuble ye pi bara ha ka ban kong ngi penpau ka jing sokmen ka bakrau halor ka jing jit ka jong i sar commander Shangpliang ban represent ne ka Meghalaya ka ne ka Cannes Film Festival ka berlong ka France te ho ai sar commander ila long inong yalam baraba jong ki noksna film po Meghalaya bat kamtam ni smokmen ba idei na ka dong ka than ka jong i te na kaliang jong i kum ka group ni penpau ka jing Krishan na ka banta jong i halor ka jing lek ka jong i po France na ka banta kine ki kam ki jong i tengi ngets kamba hadin ba ila wan pai na po France in wan ra ru kijing hikai ki babun na ka banta jong ki artis hapo jong kaneka jela jongi kuble shibon nga kumi ibai puran jong ka film khasi nga penpau ka jingmen ba iba commander Shangpliang i president jong ka me filma i sha jet ban let sha ka te kan festival lingba ka jinglet jongi shate nga khmi lanti ru ba in sawan ra ka jingkla ne ka jing pher ha ka karkhana film jongi shane kadai ka nam bat ka burom ya kari jilla jungi barok ka wehi ba iba commander Shangpliang i sha jet
Te ngakit bok kirwiang deng sasisin kublai shibun tangkatai. All the best ba koman. Keblai pibaro mga hilarious barbecue way na kinong film bat uting shop ha ke jala menglaya kaba nga sau kemen hadu tata nga shim me galat long ba hapling bun phau tli kisnam ki ba kinong film ha ke jala kila ma jinge bat ringkat ke jing tong kan banang ya ki por kisnam gila sedang bani i kiso jong ke jing tong but way ni kiso jong ke jing tong kaba penkemen bha yang hadu tata kalong kata ke jingyo shimenta ke jala menglaya shakawi na ke festival ba hetam hapo ka perthei kata ke Cannes film festival ke masalong hagari France tengah sob kemen ngakit bok ya unong yalam jong ka Menglaya Filmmakers Association uba kamanda shongpliang ubalong ubai bansalimi khmat shakani ke festival ke bahe haga perthei bat ni ke bok ke reng ni pi nong yalam jong ka mi filma jong ki national film haga jala ba lingba ke nei ke jingle jong pi kan sapen mentoi ya ki national film ke jala berakawai bat ya ka ya ki pa nong sang hi ba ka film na kan ke jala jingi ka sanang kio na ki por ka barang mi kisnam ni ai jing ke bok ke bengi pi ba pinsali ban shimenta pinsali suk kata na du ka khandu tarik kan ka festival ka sasdang hadu ka apnyo tarik ba pinsawan pai shalashnong ringkat bon ki ege jing yo mentoi lingba jing pi kan sapen mentoi langengi kublai shibun kublai pi baro bapak ini video mata ngadap rejik dokumen pa ngate pa i ba rekomendasi peliang bari presiden juga me filma inlet mikmat namata kini ki film khasi jungi film jatia ber film garuru inlet mikmat namata kasti jungi shadu stisha Cannes film festival te ko ba commander subha yathokana shapang film jungi nda fla poiste khana bagi berir kinte bha shapang film jungi pasko iru subha salumno ataki jing start ne kita ki kiwi kirkom ring film jungi jai berir nangte but pen start shu ingi inda pla wan pai biang shani te ngaso sarong ba phi la ade utaw nong hikmat jongi namata gajala jungi prakoi but ngaso sarong ba ngakermen ba phin yathukana shu shapang film jungi film khasi film jantia film garur kumju but ngaso kemen ba Plalit represent rumah ya kata North East India ru jungi te kumta ba kumana shompliang salit suk ba saura eta kajing job ma to all the best kublai shibi chubun ngade u ba ibor mi muksor ude uwe ni kinong shna film jong kini ki film kasi jantia jongi ngalong ru kum director ba producer jong pun tili ki film baladem te kunjuk nagaliang jonga na bat nengi baro kinong shna film hakani ka kasi jantia jongi ngai kublai ya iba commander but ya iba Nicholas ibla Shajid da ka Ministry of Information and Broadcasting ban represent nagasir jongi balik represent Shagakin Festival te ngangit skem ba kajingle jong iba commander ba kunjuk ro iba ilong i president jong mi filma jong ini ki filmmakers hapa Meghalaya jongi ngangit skem kajingle jong i sate kanyo shibun gijing mento yangi ki nong shna film local shine kumju ro nga ngit skem ba kajingle jong i sate kanyo mento yangi hakabun ba kumnu bangiro ngila ban kyu hakakam shna film jongi kumju ro hakakam bangin nang ya chakmat bangilong ro ban yo recognition ro hadin ngangit skem haki film bangin nang kyu so hagini ki kam jing nong shna film jongi te ngangit tangatai nga wish i best of luck at Sir Johnny. Ang itay kitin o bless you bon. Nga kumu national film kasi o badang tamay but da ka film junga kadika film lengkar kabangan sa Pan Asian hapo bijus na mahal shilong te ngapen pau ka jing saudiaw halor ka jing sha khnyum lani ka jing sha kan tho ba ka jing bishni jong ki katu karne halor ka jing sha jet jong iba commander Shangpliang ban lej ban yashim banta lani ban mi khmat nakajala Meghalaya Shaka Cannes Film Festival te nakalian jonga ngakit bo kirwiang ya i bat nga ai khuplei karpang ya ka sarkar jala badia ka central government ka belajar ya i ban mikmat napo ka jala Meghalaya bat nasngawro ba dehok mai ban yo ya ka ni ka benta namar ba ila trashitom
banyalam yang kinong shna film jong ka jela Meghalaya but menta ide mai babat ya ka president jong ka Meghalaya Filmmaker Association but kumjuru ide iway naki nong shna film iba tresitom ba banwan ra ya kani ka Meghalaya International Film Festival kabadang syudep longshan ha uni ubanai balai jong uni usnem bamenta te lengba kani ka festival ru ngiyo iba bun ki wai ki artist ki producer ki wai ki ri ki blawan ban pen i ki film ba pher ban lengba kani ngiyo i ru bakla kala long shisha ka ba job ya kinong shna film jang ka jela but menta bun ki wai ki ri lani ki jela ki badai na po kari India kila yo i ya ka jing internet jong ki jaka ki badon hapo ka jela Meghalaya te nakalian jengang kit bo kit riang ya i ba nya shakmat nangai dru ba nang tresitom bat wat nang pensngap ya ki katu katne ki bom hun ya phi hendrai kit bo kit riang ba phenang ya shakmat ban tresitom ban yalam ya ki nong shna film jeng ka jela Meghalaya ban ngangai dru hakawai kasni ba lengba ka jing yalam jong phi baro ki nong shna film khasi kin salong ki ba job te tangkine khuble shibon filma bat kumchuru gue niki nong shna film te nakaliang jonga ai ke jingkasan ka pura ya iba komanda sampliang iba dei i president jong me filma nakaliang jong ni kino shna film ni kasan i bat ni MC mri i bat ni kitbok ri i bai la shajet ha kane pele shimbenta ha ka festival kamalong ha pokens te nakaliang jongi sudah ni sokwan shikada ya nakaliang jongi ka me filma bai president jongi la shajet pele shathi namal kalong ka chimantoy nak manta ka jongi kino shna film khasi namal ba hadien ba i president jongi la le shathi sayo shibun kijing mantoy kijing hikai ba kijing tip tengi kelman ba hadien be lawan phai biang hangni hapo ri khasi jongi dangla pat kumno ban peni dan dia ban betul ti yangi bandang hikai yangi ru ke e ka ba mai ilayo kijing nang start ka kijing tip na shathi na po ka festival ka balong hapo kens te na kalyang jong nga we na nong shna film but member jong ka me filma na kitbok yang i ba in late na ba sok ba sai shathi but in the one phai biang pat hadien ba la kut ka festival but na kalyang ka jongi ni sungo ban penrai mi kitu ki ba pesha ya ka jisha jet jongi ba le shathi kalong ke ek ba susi rata para mangi habangi shajet ini yawo kejat uwe dari habangi la shajet to ai ba ni kitbok ya kitu ki ba shajet ba le shathi bat ngi kerman maka jingleng ka jongi president jongi shathi kalong ka chimantoy yangi kinong shna film hapo kari kasi ba huai pesibon kublai pi borok kertang jonga di lasting nongri mengadai producer buat doktor buat kunjuru dari udkhot jongka me filma di nasneu sorong bang sukumen ba komanda di sya ban select dan mencajir ban lech pokans festival melong aduk khandu tarik adu ar punya tarik jong tau punai berkalong ngajing dan bok yangi bangin yo akum ni no yalam sisa ya ka industri jongi pementah kesang kiu lang bajing yalam jongi baling bajing tristem jongi bajing lerit jongi ila sya ban jit ban det mi khmat chatai badi Nicholas Kharkongor iba dei nong shna film iba pa jong ka jela jongi ti ngakit bok iruyang ya iba komanda sampliang ba in besok paisan chatai sipo festival ban ra sibon ni muntai yangi kenambing la menang ketiu susu ba mentang kesang kiu hakan yalan shna film ning bajing yalam jongi bat ngakerban ba in ra sibon ki muntai namenta jongi ba shna film mang ne po jela jongi bat in a sibon ni pensai bat i dap ting sukuman ru ba ilala penlong ye kini ka first Meghalaya Film Festival yang baji yalam jongi bat i dap ting sukuman ka bakra inang la ban yalam susu doni sakmat nam la ka agamiat jongi kip don sap pang akan galai te akit bak irang i ben pai suk poisan bat in ban pai suk paisan daging kerku jing penya jing blai penajarang te tang ini kinti ne bakhendian akit bak irang mi sasi ne i blen kerku i hakali kawan baro polisi bon baculi siang jango Play Fibro ngada sebat tasong director jong film ke bod jong kekian apan pa hang ni kum ki parat kot jong Meghalaya Filmmakers Association ba kan no hidap da jing kemen ke bakrau
kam tam bai presiden jungi iba komandar sang pliang ila sa ajit penidun mentalang hakaken film festival kamadlong hakat du tri kumi arjar arpulai hapori friends tingi kum ki parat khot ngikit poket weng iba komandar sang pliang banaya kiu seprang bar kam tam ban irap kan tiu su film kasi kam tam hapori kasi jentia jungi boleh sebut